In response to grievances regarding delays in the allocation of scholarships by the state government to students across various institutions in Meghalaya, a delegation from the Hynniewtrep Youth Council HYC, led by the Assistant General Secretary of Education, Banpynbiang Reang, convened a meeting with the Director of Higher and Technical Education. Following the meeting, Banpynbiang Reang stated to the press that the HYC will grant the government until Monday, 26th of February 2024 to disburse the scholarships to students' bank accounts. Should the government fail to meet this deadline, the organization intends to take action to avert further delays in the crediting of scholarships to the students' accounts, informed Reang. Kejinguan kejongi hang ni nakaliang ka HYC Education Cell kalong baik banginwan ban keli halor ka tu scholarship ke basa ke bampat poi haki kena nomor babun bah haki kena kelawan ut chingi kila likmi kila wan ut ba kila ong ba kila likmi shabang la sau san sien ba kila wan mi hang ni la sau san sien dia kala kata bah kejingwan kejongki dan nakaliang ka Education Cell kamla man susngap tingilawan ban mi mentah ni banyi kenduk ba iba nongsiet iba nongsiet je kejing keren kejongi iba nongsiet ba kalong ba batai ka rum kejing batai kejongi kalong ba nabang kimpat reconcile ya ka pisah te kadun kejing sokut nomor ba ka bank empat reconcile te haduk menta kebadai ka account jong scholarship kadang don dang lai pinyo hajar te ka jingkat pak kejongi ya iba kalong ba ni ong bangin ong i ba in pha no dak siti sigi kena ba kin sung thu te in pha kham kloi no ka siti si kena ba kena kin sung thu balai ba kini issue kimi ni balai kini ka R11 issue kami te nakaliang ka HYC Education Cell ru ngirungin push ya kata but mentah sa pangpuan ngin lej banyak kenduk sebab kabang balai kabang kale suki kemudian nomor ba ki kena hibun kala jenjar nomor ba pini ka jingut ka jingyam jung kena ka dei bet ba kidan ki kena ki ba sa kham jinga ki ba sa shabar jung shillong ki ba sa shabar jung shillong ti ki haban wan chani nang ta dadap nang ni ki haban limi sa shabang jung ki takala kta bai ki jinglek ki jingwan jung ki mar kam dei ka batat ka bai kali dan kaliang ka Education Cell nimla menjusngap kata takadang iwan mentang asni te imat ngin up monde ngin pej kumno nakaliang jong kanik office kanle kumno bat nakaliang kabang kanle umno talada kamle ye ta nakaliang ka HYC Education Cell te ngin le na dak bating e nomor bakani hi kala kta palat bun sha kena nomor ka pisah kamle ka bakai bat ka kum ka jingi ka jingtip ka jingi hadu san hajar ngut khuna ubempat dio hadu san hajar kamle syuk ka pisah ka bakai san hajar ngut khuna te imat nakaliang ka HYC Education Cell bat ki dikot na di bekren men ya ba ngin up monde ngin pej ka siti ka ban pha na iba ram siet ka long kumno talada nani kimle ai bat na bang kim shimkhia ban reconcile wut no tan nakaliang ka HYC ngin num som thaj ngin tur seprang ngin ai no dak bat ngia tangkata hi ni ka HYC Education Cell idan no